kumba ngilayo i lengba ki social media berkamtam lengba ki kot kubor hadin ya kaban naka media cell jong ka WPP kilalit ban ujor persya ya wibru uba kentho persya ya iba aden mila basyamot ibadai inoelam jong ka parti WPP Henry kumno ong uba aden halor kitei kijing keno ya u hato udon em kajing sngiaw bat hato kajing syak keno jong u un rit mesim no em Henry uba aden ulong ya kini ki kenten ki jing kento ki jing keno ki jing penbunam ki jing tatrong bat kijing pentok bria haki rensan sosial media persya yanga kin nomla da lele ban penlip ya kemensim kimla ban penlip ya kemensim ijri bat judgment reu jonga Henry kepenpau perthai hadu katnu ila hirdor kum kajat benreu habadon kum kito ki judge hak imlang salang ngami ban syakri ya kajat benreu om ban kemai spa yalde simet Henry ngasyak lenshop bat ngasyak lenshare lakumba ngadai uriu beman nyuma kan nomla ban sno ha ki jimot jeng perkat jonga yakini ki kenten la tho da iba arden bat la share link ba ke groups ha Facebook page ka jongi bat ulaong kini kenten nyuma lada pikren sakano kano pikentho sakano kano ka mensem idri jong uba arden kan om tat setia lani kan om her setia namar udai sisa unoilam uba i ya karui bat kajat benru te kum ta kumbang ui ki jat menru kusijongi haba kidon kibru kibakiu bat kibatrehok ya kakam kababah bun na pedang jongi ki jat menru kusi ngisdang ban patan lani ban tenyan da kino ki daw ki ba kenang ba kibreu kendu jingsania no bat kenang ba kibreu ken paiden no ba kinom ngechu ya uta unongelam uba biang lani unongelam uba trihok katkum ke jingpet ke jongi kum ki paj ba ki baju kersan ber ajing kersan yo ba arden nakapor skapor yolese ngiteba bo barden udai sya ubreu uba i jegri berkecai menreu Henry dang don ki breu ki ba kentho bat ki ba keno ya uba arden halor kene gejingkran jong une ubreu berkejing kentho jong une ubreu persya ya kalong yang long sam ya ka jinglong ren yang jong u halor ka jing kren jong ne bro ka kum ki pajba nong kersan jong ba arden lani jong ka WPP pidon ban ong halor kite ki jing kren lani ki jing keno jong ute ubreu ya uba arden